Koble yapi ki parlapi ije jonga. Menta ka singi ka film ka ba pau namba jong u Amerikan ka dangal. Ka dangal ka de ka film ka bala shim na ka real story jong ki arngur ki shipara. Ka Gita Pogat bat ka Babita Pogat. Haus nam arajar shipo. Ka Gita ka lalong ka kante ka banangkong nari India menjob ya ka gold medalist. Haka kategori 100 kg. Haka Commonwealth game. Bat ka para jengka ka Babita pat ka job ya ka silver medal haga kategori 100 kg. Ukpa jongki u Mahavir Singh Phogat. Kani ka story jong kani ka film ka ahingi ya ka jing snang ka bakrao tam haga jing im jongi. Ukpa jong kini ki kentei u basa haga shnong ka banana nang kondong ba. Ngitip bakat nu ulamat ya kata ka jing syakran ben. Mangi ki basa shnong kondong ngisngot hu kat no kani ki jing syakran ben ki ba ulamat. Perkhat hi mapi ukpa upha ya ki khon kentei jong ban ya khon wrestling bat kishin rang kini ki nongkran ben ki kran ben yu ukum ne ki kentei ha ka jing sha ka kamram jong ki kalong ban ra haying ban shet ban tiu ban trei ya ki kam haying Henry uni ube kumnu u ailat ki khon kentei jong ban ya khon bat kishin rang ban im bat ban ya kum kishin rang Henry Mahavir Singh sngap ya kan ka jing kran jongki namar uang baka jing job jong ubru kamdei ka to ka bayaj rangkat bar ka karyang Henry ka de ka to ka bayaj persya jong ka karyang menta ka singi alai tongin ya ngap ka ka jing snang ka bakrao ka bangiyo na ka film dangal haga sin ka banangkong haga ka film ngilap bokpa jong ka ki arung ki khanna Mahavir Singh ukwa banyo ya ka awat haga wrestling Henry umlaban poy sya ka thong haga jing em jong Hoj ulat long u champion haga state level Henry ka jing bom yu lat jong ka penlong yu mat kan randin no haga jing jong bar kumta ularai bada dangam yo ya kata ka thong haga jing jong ki khon nga ki de ban yo ya kata ka thong ka bangla thmu ban yo bar kumta ularai pagi khon jong ki de ban yo ya ka championship haga national level hapo jong wrestling Henry konosip jong kamdon rangkat padu uyo saungut ki khon tang ki kentei bat kumta ulado ya kata ka jingkerman haka jingem jong ba menta kata ka jingpho sniu jonga lene ka jing thrang jonga kamla shu ban urlong namar ngayo saungut ki khon tang ki kentei kumno ken ya khon wrestling hakawe ka sngi katba udang wan phai naka jaka bela jong bat katba ula wan hayeng jong uyo sngo ya kata ka complain ba don ba sho ya ki khon jong ki breu kita ke janjing jan sem jungu hakata ka janmit ke layalang hakata ka ying jungu bat ulakali mano bala sho yakni khon jongki khamit nanti badeki khon jungu ke basyo yakita ki khana shenra namar bagi khon jungu sangut tangki kenthe kumno kin yesho bat ke shenra Henry habaulo sngo yakata ka khobor nakalok jungu badeki khon jongki ke basyo yakini ki khana shenra hakata ka por udap daka jingkemen namar maung ude o wrestler unong yakon wrestling bat uyo sngo bagi khon jung ki badeke kenthe ki sho yakita ke shendrang ka ai jikermen no yaka jingim jung bar kumta ularai ban penya khon wrestling ki khon kenthe jung ula prakhat hakata ka por ngamkwa yaki khon shendrang lene ki khon kenthe hendringa kwa yaka medal jong ka national level hapo jong wrestling but yaka gold medalist shem lashna tang nagamta jong shendrang Henry lashnaru nakamta jongi kentei kani ka jia bonsen haga jigim jongi habangim la ban yo ya ka ka bangla thmu ya ka ka bangila rai haga jingim jongi ngido jingkermen ngisngo bakalakut ngimla shuban poi sakata ka thong haga jingim jongi Henry pe ya ka nuksa jong Mahavir Singh shem la shim ya ka ba udon kum ka jingtlot haga jingim jongo Henry shim ya ka kum ka kabu ban bangkala ya ka ba udon bat nadu kata kasngi la train ya ki khon jongo bat ula ong ya log jungu hakata kasngi ban nadu manta kas के बाद गीता बबीता ना चूल्हा चौका करेंगी ना झाड़ू पोछा आज के बाद यो सिर्फ पहलवानी करेंगी ban nadu manta kasngi wanam hikai shu igi khon janga yaki kam kan thei namar ngala rai ban penlong yaki kinong ya khon wrestling kumba ulong uni Mahavir Singh shema shim ya kata ka dau jong ga jing tlot jong kum ka ding pen kiang kum taru haga jing im jongi ngimde ban aya ka dau wat ong bangalong obaduk ngam la ban poi jaka thong haga jing im jonga ngan ongi phi ka ne go we bo blei shem la thau yengi bangin long ki baduk bun sen ngayo sngo ya kane baki biru ki ong bangi long ki biru ki baduk ni long ki biru ki bomdon kalar kalenti kum nongin job haga jing im jongi haba blei la thau yengi bangin long ki baduk Henry ngan ong phi kata ka jing ong jpi ka long ka babakla Henry kata ka dei tang ka jing sngo jompi ka jing le jongi hi ka ba penlong yengi bangin long ki baduk
Henry pitip ni ya kan jing shisha mau belai ukwa ya baro ki khon jung bakin long ke barus pa bon na plan jungi hi ong bangila don khon bat ngimla shuban kenjo ngimla shuban kot sia kata ka thong ka bangila bo ha ka jing jungi what I ya kata ka jing don khon jung pi kan long ka dau ka jing thut ba phen poi sia ka thong ka jing job ha ka jing jung pi Henry tu ai ba kata ka jing don khon jung pi kan long ka dau jong ka jing khlan jung pi ban poi sia kata ka thong jong ka jing job ha ka jing jung pi don ro ki bo ong bangim don lat ngim don lenti ha ka jing jung Henry ngan ong pi what I ba kata ka jing tlot kin long ki dau jong ka jing thut jung pi ban poi sia ka thong ka jing job ha ka jing jung pi Henry tu shim ya ka kum ka jing ai som pha na uble ban ya chakmat ha ka jing wat ong mangam don ka spa ngam don ka lat ka lenti Henry tu pendon kam ya ka e ka ba uble la ai ha ka jing jung pi ban ya chakmat ngin poi sia ka banta ka ba ying scam hala ka thong ha ka jing kumba ngalai thu pi mene ba uma Havir Singh kum bru basa ha ki thai nong kondong ha ka ta ka por ha ka snong jong uru ki bru ki im sngi ban pishar ya ka khiu ja jong ki we ya ka jing tre yong ki we ki bam ayu ki le ayu hadu ba ka ta ka lok jong uma Havir Singh kala ong yu ayu ken ki bru ken kran yangi amar ka kam wrestling kam dei jong ki ken thai pitip ujbab kum no कब तक बोलेंगे hadu kat no ken kin kran ki ma kran chato kata ka lok jong kala ong par yu lada ka kdia ka jat ka kti jong ki men le kum no जुड़वा लेवेंगे uang ngan pha sumar ya kikin ka klip yang yu na ei men yo ya ka pisa uang ngam tip bat ka lok jong kala ong biang yu ha ka por wan nom pen le no ei ya ka jing post new jong ki khon jong me tang namar ka jing post new bat ka jing thumu jong me uang ya ka lok jong ngan penrung hapo ka jimut ka jing perkhat jong ki bat ka post new jong ki kan long kan ne hang ni ka ei ka jing sneng ka bangila ban yo ha ka jing im jong ki kum ki beru tu long phi kum ukpa jong kini ki kin thei ngam ong ba mangi ro nyin penrung wrestling ki hon jong e Henry ya ka ei ka ba phila rai ha ka jing im jong phi wat ken re shu na ka ta ka jimut jong phi kam le ka ei ka ba ka ta ki im lang sa lang ka kran pi kamat kran jatu kamat ong phi ba philong ki be bun sin ha ka jing im jong e tang namar ka jing ting jong e ya ka perthe kan kran ayu yang e ni pengkelano ya ka ta ka jimut ya ka ta ka jing thumu jong e bonsen ngilap yakni bang don kata ka jimut ha ka jing jingi banle ya ki ek ba pher banle ya ki ek ba phalla bat ki ba bahan nak banta jong ki imlang salang nak banta jongi Henry tang namar bangi ting bagi imlang salang kan kran ayu ken yangi ngin kan randin no nak ka jing jingi man ha kane don we ukhna samla ulong ukhna obaduk ura ya ka borni sha college jungo bat haba wan college ulum bat utam ya ki tinjot bat ya ki bilor ting le rany ka perthe ka imlang salang kan kran ayu yo Henry ngan ong pi baladangi le ya ka ka babha ha ka jim jungi wanam ting ya ka perthe ka man kran yanga wei ba phila bo ya ka thong ha ka jim jong pi ying scam hala ka thong but what I bagata ka jingkran jong ibrew kan long ka daw jong ka jingkan ran din jong pi what I bagata ka jingduk kan long ka daw jong ka jingtlot ha ka jingim jong pi ngamtip na kan wan ka pisa Henry ka ka bangala thmu ha ka jingim jonga hato phitip ne am ya kane baki biru ki ba job bonusen kila bu ulpa ya kata ka thong hapok ka jingmut ka jing perkhat jong ki but ha baki la bu ya kata ka thong hapok jong ka jingmut ka jing perkhat jong ki ha ka be ka si kata ka thong jong ki kan solong ka ba urlong kumta ngan ong pi ying scam ha ka thong jong pi ngin poi sya ka menta ka balai ngim de ban ap ya kalenti Henry ngi de ban shna ya kalenti hasnong jong uni uma Havir Singh hapo Haryana kidon lagi jong ki jaka nakapantapan train yaki palwan kinong yakhon wrestling bat kumta uma Havir Singh ulei ban panjing bit nakita kinong penyaj hakata kapor bakin ailat yaki khon ken thejungu bakin practice Henry kini kinong penyaj kila kentaj ya kana ka jing terwa jong uma Havir Singh bat kumta ula penlong ya kata lengkha tre jongu bakan long ka jaka bakin practice hadin bakila khamkiu hakata ka jing yakhon practice jongki but uma Havir Singh ulakwa bakata ka jing practice jongki khon jungu kan long hakan next level kata ka jing practice tang ha usyep kampat long kabapiang kumta ulej ha MLA jong ka snon jongki pan ya ka sponsorship nakamta man pembiang ya ka carpet nakamta jongki khon jungu bakin practice Henry uni MLA haka jaka ba un Ayman Sen ya uma Havir Singh ula kerenjot penbanyo uang baka sorkar ka ice cream nak menta ka sport tang ken diet bar kita ke skim ru nak menta jong ka sport bat nak menta jong wrestling tang ken diet ki ai bar kataro tang nak menta jong ka shinrang bar uta u MLA syamla a jingirap ya uma Havir Singh
Henry kumbang ong pimene haba komdon kalat toshna ya kalat Havir Singh ru hakata kapor shem la do jingkermen haka jingim jungu yo yaki karpet ki babyang nagamda jong ki khon jungu baki practice kumta la thit daka tusok nagamda jong ki khon jungu baki practice hakapor baki khon jungu kila rung shaka national level udang rung barabor ban ajing hikaya ki khon jungu namar bakim skau tho yaka move lane ka jing hikai ba ai da kita ki coach jongki but Havir Singh nakapor shakapor rung hapo jong kata training center jongki nagmentaban ajing hikai yaki khon jungu but uta coach UECA ya Havir Singh namar ki khon jong uni Havir Singh kim sngap yaka jing hikai jong kumu coach Henry ki sngap ban yaka jing hikai jong pa jongki berkumta ulai tho yaka nega kam haki authority kebadi pej ya kata training center berkumta kila be sendon ya Havir Singh ban kim ailat suyu ba unrung hapo jong ta campus jongki lado jingkermen ya kumno ai jing hikai ya ki khon jungu Henry hagasngi hashwa ba ko khon jungu kan yu khon persha ya kata ko opponent jongka ulapan na ko khon jungu ya ki clips lene ya ki video khnang ba ula ban yo pej ya kata ka move jongka nuwat ya kata ka jingklan lene ka jingklot jongka Mat hang ni lengba jong phone ula ai jing hikai ya ko khon jungu pi hang ni habaro lightly ki case ukpa jong ni ki kenthei shem la kan randin wat la ka jing khang ki khang shem la kenno ha ka jing jungu panban ushna ya kalenti pi punsin ka jia ha ka jing jungi ladangi poi ha ka khim khat ladangi poi ha ka jing kutlat ha ka jing jungi nginju kenno ban poi sa ka thong ha ka jing jungi Henry uni Havir Singh shem la kenno Henry uwat ya kalenti kumno ban ya chakman haka jingim pej ya kanuksa jong Havir Singh namar la phi kendu ya kino ki jing haka jingim jong phi hatu phitip ni em ya kan ki jing shisha ba omdon ki we ki bala ban ai jing rap phi haka jingim jong phi let no delade hi namar omdon ki we ki bala ban shempang lene skau tho ya ka jingim jong Henry ngi ithu ba hilade ngin poi shakamanta ka basau Wat ya ka jing tlot la jong ban ya chakamat ha ka jingim kadba udang a training ya ki khon jungu ulap bagi khon jungu ki tlot bar ulap baga met jonggi kadon kam ban bam ya ka do ban yo ya ka bor lani ya ka protein namar bagi long ki braman ki bombit ban bam do lok jungu kala maham nganam tre ban shet do siar haying jonga Henry ngap ya ka uyaj halak lenti kumjuru ha ka jingim jongi kmi sani bha ka e kata ka dau jong ka jing tlot jongi persyang ban pembha ya kata ka jing tlot wat ai daw ban klan ya ka bor jongpi ngin poi sha ka banta ka basan kiar na ka jing penwit bat ka jing penthut ha ka jingim ki khon jong da ka jing jaitu ki komplain ha okpa jongki namar da ki le kai than ha usiap usnyo jongki unsasnyo petip ule komno uklem pen pep ya kata ka practice jongki Henry upha khapan ban ya usnyo jongki पापा प्लीज हमने कोई प्रॉब्लम नहीं उल्टा हमने तो बहुत मजा आ रहा है प्लीज पापा बाढ़ मत कटवाओ bat uang baladagi wan kinu ke jimpen wit ba penwit hak dendi jong ba on pen poi ya ki khon jong shaka championship wengo ya kita ki mau jeng thut hak jingim jong kum juru ki perlo pi je jong ladagi wan kita ke jimpen wit hak jingim jong pi mi ba ya kita ke jimpen wit hak dendi jong pi ki bala ban long ki daw jong ka jingrem hak jingim jong pi wengo ki shi senton mentahi kata ke jimpen wit ka la bande ki samla jongi kita ke jimpen wit ki la bande ki perlo jongi bar kita ke jempung wit kila bande ka phone jangi lara usamla lali ka samla kilong ki daw jong ka jing thut bangen poi ja kata ka thong ha ka jing jangi weng noi ki sesendon na ka jing jangi la bande ki perlok ki balong ki mau jing thut ha ka jing jangi bangen poi ja kata ka thong ha ka jing im weng noi ki sesendon namar kum kita kim de ki perlok Henry ki de ki nang shon hapo jong ka phone ju pi ki dan bon ja ki jingpen wit ki jingpen thut ki bala ban long ki daw ba jong ka jing tot ha ka jing im jong pi weng no hisendon ya kita ki mau jing thut ki badan hapo jong ka phone jong pi mentai ngan ai pi ya ka nuksa mentai lej hapo jong ka YouTube application jong ka phone jong pi pe ya ka history leni ya ki last view ki video ki ba phi pe ashwa ba phin pe ya ka ni ki video jong menta ka sngi pe ya ka list jong ka channel ka ba phi subscribe ki e kita ki video ke ba phi page ki ba long ki daw jong ka mau jong thut jong ka jing jong phi ki e kita ki channel ke ba phi ju page man la gisngi ki bala ban long ki daw jong ka jing thut ha ka jing jong phi weng no ki shesan hato pitip ne em bon ki channel ha ki ni gisngi hapo jong ka YouTube ki ba pen ni ya ki video ki ba harukam ki bam I meaning a ru em ha ka jing jong phi
Henry ki to no ya kata kapor jong pi da ka ba pej ya kata ke video jong ki pi pej ya ka jing im jong ki baki im baki yat man la ki sngi bam at value a ru m ha ka jing im jong pi ki bam ai jim man toy a ru m ha ka jing im jong pi Henry ki shoot to ya kapor jong pi na ka manta ka jing man toy jong ki oi utu basna uyo ya ka jing man toy ha ka jing im jong Henry mangi ki ba pej pat ngido ka jing man toy ha ka jing im jong namar bangila pelur kai ya kapor jong da ka ba pej ya ka to ke video jong ki Pila balong yang kumno bangka pelur kaya ka portion habang apay tang video kiba 1 minute kiba 10 minute kiba kat 1 minute barkum ta ter Henry ladap hikin ya kitu kipor kiba pipelud dak ba pej ya kitu video baro chisnem haga jingim jangpi kat no spa genta pila pelud taman pej ya video kamkai ya video komedi ya video kibam ai ru ka jimentoy haga jingim jangpi kumbale umaha versing weng no yaki si sendon na kajing im jongpi pinlap si sha yakni baka jing im jongpi kan long kajing im ka job kat nungut na plan jupi ki batre banle yakni ka challenge jubab yang hapa jong comment section in boy sha ka banta ka ba Henry mi ya ka jing thumo jong ka nungu kam ka ba fitre pin yo i kumno kata ka kam jong pi ka ba fitre kan mare sha sha kumba ngajo ongi pi bang itre ya kan nungu kam ha ka jing im jongi keli kelade bale ngitre ya ka to kam bale ngile ya kata kam pinlap ya kan ke jing sha ba pilap antre bha ya kata kam jong pi ha kata ka por hasnong hariana ka kam jong ki kan the ka long tang ban shet ban tiu ban tre ya ki kam haying da ke la samla ki paniya tho ki tang kata he kala kut ka jing jong ki sngap ya kan clip ka jing kan jong ni khana अरे सोचता तो है वरना यहाँ तो हाल यूं है कि छोरी पैदा हुई तो सिखा दो उसे चूल्हा चौका और जो 14 की हो जाए तो कर दो उसके हाथ पीले ka ong at least ukpa jong pi udang perkhat nak menta jong pi udang kwa ye pi ba phinlong a ha ka jing jong pi om kum mangi ki bamdon ka jing mut ki bamdon ka jing thumu ha ka jing jong ka kam jong ka long tang ban shet ban tiu but enda ngiladap khat Henry snam karta ai ti no yaki chaka ti jong ki nang to perkhat hi ma phi yakani ngam ong ba ka dei tang yaki kan thei la ne tang yaki shenrang Henry ka ka banga kwa ban pen sngau thu ya phi hang ne bunsin ha ga jing im jong kum ki khasi duna ka vision na ga ta ga lawe jong ladang ide ki kimi ki pa ngim na perwa ya kata ka lawe jong ki khon jong ya bot ya kata ka system jong ki barim jong ngan ong i phi penyar ya kata ka jing yo i phi ya kata ka vision jong phi hatu ngim sngau la rain ban khot ide mangin ki khon khasi upaj bayar yang jot mentai nakapor syakapor yo sngau baki samla jong ki fight nagam ta ka reservation marngi teng yo rung kita ki bar jalla haka jalla jong bakin le try khli halor jong bat ngi fight na mata ka nakam ta kita ki post ki barit ngan ongi phi ko ki samla ka ri jong kala dei kapor nagam ta jong bangin ya fight syakari jong ki wei pat balai piting hadu kata ese pen khre bha ilade kam dei tang maki ban keni ya kata ka sit jong Henry mentakal dei kapor jongi pat ban kene ya ka sit jongi train bhai le ban ya khun ya ka UPSC exam bat ya kwe pat ki exam ke ba he ko ki samla ka ri jongi ki lawe ba pharna jong ri jongi pen khre menta ban ya kene ya ta ki shuki jong ta ki IAS ya ka ta ka shuki jong ki IPS kata ka shuki kam dei nak banta chuki Henry ka dei ke jong phi hatu phim yo bakalong ka ba jenjar ban dem hakmat jong ta ke sarkar Henry ko ki samla ke be je janga yeng judgment ta ko ki samla pen khre elade train elade an sapoi ka sking ba maki kin wan dem khrup haki ki jat jong phi mi elade pen yar ya ka jingkam jong phi mat pen jangai ya ka jing yo i jong phi don ka tin ka ba ongkum ne aim for the moon if you miss you might hit the star ngin poi sya ka benta ka ba hen yo khmi ka ka jing teng jong phi yele ya ka ba phin yo ya ka jing job ha ka jing im hakapor baka gita kan yakun hagasin ka banangkong ta referee ulong ya kita hakata kapor jet mapha unu na plan jong ini bapha kwa ban sha rem don sangut ke baying hangta bakan jet ban yakun kadon ya kata ka option ban jet ya utau barit do lene ubat lot do na plan jong ki Henry kam shemla jet ya ubarit lene ubat lot do na plan jong kita ki sangut Henry ka jet ban yakun ka jet ban yele persha bat ubak lendo na plan jong kita ke sangut uta uperlok jong umaha versing habau yo i ba kata kita ka jet ya uta upri ubak lendo ban yele persha ula ong ya ukpa jong ka bahatu ka khon jong me kalong ka babi kat ba ka dan jet ya uta nong le persha ya ka katip balada ka jet ya uta ubat lot dak basuk ka laban job bat lada ka job ka laban yo ya ka jingiro Henry ka jet ya uba do
Namar ka tip na ka rem ru ka rem taka jing sngau sarong ban job taka jing sngau he. But uma Havir Singh ula ong ya uparlo jung hata kapor. Baka jing job ka bakrau tam jong unong yu khon wrestling kalong ban job ya ka jing ting jong. But ka khon janga ka gita manta ka sngi kala job ya ka taka jing ting jong ka. PE ha ka jing im jangi bunsen ka jing ting jangi ka penlong yangi bangin jit ya ka taka lenti ka bajem. Lara piju pule ya ka kot ka bakartang eat that frog fast kaya tho yangi bahaka jing im jangi ngidi ban jit shwa ya ka taka ba do bangin tre ha ka jing im jangi. But larangi pendep ya ka taka ba do ha ka jing im jangi dak basuk ngila pendep ya ka taka ba jampat. Ngakan ma hukum nu ha ka por ka bangi dangrit habaki ajing bam yangi uwei ubat thiang but uwei ubak thang. Lani uwei ubabang uwei ubambang bunsin ngejit ban bam shwa ya uta ubambang namar ngitip bangi ha ban bam yaki niki artali namar langim bam ngin syamai kumta ngi ha ban bam yaki kumta ngejit ban bam shwa ya kata ka bambang lani ya kata ka bakathang pat hadin par ngi bam ya kata ka babang bat ya kata ka bathiang ko ki perlop ije janga ke ka kam bapis ngau bakalok ba tam hagaji jongpi pendep shwa ya kata le shwa ya kata bar kita ki wei pat dak basuk ngila ban pendap yaki ngin poi sya ka benta ka babra kani ka benta ka babra kalong ka bas ngau ma ba ka bangim la ban le sya be sya persya ka thong jampi bat it lut ha ka thong jampi kani ka dei ka ta ka por bagi khon jong baro arngut la poi ha ka kardan ka ba hak liar do bar kin rong ha po jong ka national level ubapli uma Havir Singh ulej ha ubos jong ha usahab jong Mad upan ya ka jing kershan upan ya ka jing yarap no pitip uong kumno ya kariu kai mekwa bangan bread leno ya ka pisa jonga tangkum tu hoj lada ka de da ka wepat ka kam syubu me pan jing rap nang mata ka jinget ho jing ikhon jeme ngana man perkhat arsin bat uma Havir Singh ha ka jing dom we no ya ka kam jongo ka lok jongo ka ong yo ngam sngau thu shu ya ka jimut lene ka jing rai jome batu ong ngaru ngam tip ya ka ka bangal arai Henry ban ya ka ban ya kata ka ka bangal arai haga jim janga ka bahaya nga ban no ya ka kam janga penia seri milade hakum ka nega situation pila poi ha clear do ha ka jingal enti jangpi ha ka jim jangpi bat haba pi kendo kung kini ki jinge ka ka jing ra jangpi ya ka pin jit bat ya ka pin ngin poi sya ka benta ka bakandai wat penia seri milade bat ki we im bat ya kumba pilong hakapor bagi khon jong kila rong haka team India u coach jong India haka ta por la hika ya ke kita ya ka move ka bathamai ya ka move lene ya ka jingi le kai jong be par kinong le kai ki ba paunam uma Havir Singh haka ta por ula yeng le persya ya coach bat uang ya coach haka ta por pangim de ban nujor ya ka jingla jong ki khana jongi bat ka jinglong ka jingla jong be par ki khana nimla ban ong ya drivet ban le kai kum shewak lene ya shewak kum drivet amar larangi pha bani la kai kumta baro arngut kin saklon baro arngut kin salim u drivet ro unamne u shebak ro unamne sngau tho ya ka bor jongi khana ki perlok pe ije jonga ka ka banga kwa ban pan sngau tho ipi lang ba jong ni ka point ka long bangim de ban nujor hilade bar ki jingla jong ki we kum ki kimi ki pa bonsen ka jia ha ka jing jongi ni nujor ya ka jingla jong ki khon jongi bar ka jingla jong ki khon jong ki we hatu phila ban ai phlang ya khla bon ba lani ban ai do ya masi bon ba kini kidon la ka jong ka specialty ha ka jim jong ki khon jong iro ki long ka bakarpang hala ka jong ka jingla jong ki kum ki mi pa larangi kwa ban train ya ki khana jong train shwa ki nanu ka por baki dangrit kimla shu ban train ya ki khon jong enda kila he enda kila samla ko ki samla ka ri jong phi long ki bakarpang hala ka jong ka jinglong hala ka jong ka jingla jong pi bonsin ngilap yakni bagi khana jungi enta ki lapas ya ka matric tang namar bagi lek ki pelot jungi haga science stream magiru ki lek hapo jong ka science stream kim skau tho ya ta ka bor ka jingla jongki tang namar bagi perlok jongki ki lek hapo jong ka commerce stream magiru ki lek hapo jong ka commerce stream kim skau tho ya ta ka jingla bat kata ka bor jongki Henry ngan ong ipi jid ya la ka jong ka lenti ngim di ban jid ya ka lenti bagi perlok jongi ki ya Henry ngi di ban ya hi ya la ka jong kalenti ha ka jing jungi katkum ka jingla katkum ka jing sngau jungi ka benta ka bakhado gede ko focus ngi di ban kmi bha ya ka thong jungi bo ya ka thong ha ka jing jungpi badi ha cha kamat wadam sha bagi ta ki ding pen kiang ki wan ban pen thot ya ka jing jungpi ying badi ya la ka jong kalenti ya jungpi focus ya ka to kam ka ba phetre
ngimde ban longkum ka to ko halor jong ka slawang bomdon ka jing thumu ka bomdon ka jimut Henry ngide ban scam ka nong rem kum ka to ka wa doj ka batut shim ya ka nuksa jong ka wa haba ka yaj kiwan kita ke ding penkiang kiwan kita ki mau jeng thut ha ka jigim jong ka Henry ka yaj bar ka yaj sya persya jong ka thong jong ka ho don ki por haba ka kendo ya kita ki ding penkiang ha ka jigim jong ka pengkelah ya ka lenti yaj jong ka Henry kam ju pengkelah ya ka thong ka bakal labo ha ka jigim jong ka kum juru ha ka jigim jong ku ki perla pu jong wei ba phila rai ha ka jigim jong pi wanam kan ran den shu bo mentahi ka ei ka thong ha ka jigim jong pi yaj bat to yaj ka bakhando bat ka bakar pang ai ka de ka discipline ka jing kongo bat ka jing pendem ha ka mat jong ikmi ki pa pim yo shu ha ei ru hasla jong ni pathe kum ka jing sneng jong ka kemi ukpa pan bo ya ka thong mentahi ha ka jigim jong pi bahagawi kasi ngan sa penjau umat ya ka kemi jonga ka jing jauh umat om ka jing jauh umat jong ka jing ngausi om ka jing jauh umat jong ka jing leran Henry ka jing jauh umat jong ka jing kemen bat ka jing ngau sarong